Ka video hangne ngin ïa shet da ka chicken lollipop bad ka chicken fried rice mo. Ngin ïa shet, long ngi la leh teng ka video tang ba mynta ba kham phylla tong teng. Da la ih ngin ïa bam da ka live video. Phi ong kumno na? Biang dei. Te ngin ïa leh kumno to? Ngin ïa sdang noh u jingshet. Ngin ïa pyni noh iwei pa iwei jingshet. Ngin ïa pyni noh ka iwei iwei. Ka dei kane ka doh sia sha dem hangne pyni dei. La heh mo. Beleu ngin ïa phon beit kane em. Ngin sa sdie pat shibit ne. Don nang hei ban sdie lang hangne bad ka ïu. Ba ka ja. Kane pat ka dei ka thapniang nga thied na ïew mynnin. Te i deng tong deng kein i la khoh te pyni sa deng wei to ba heh. Ban pynkylla pyni kham hapoh. Ban pynkylla lollipop. Chicken lollipop mo. Te pyni sa deng wei. Bad te nga la dep ot mynne nga la pynjir um hangne beit. Ka dei tang ka thapniang. Thapniang sia. Kawei ka thapniang ka long ar. Ar tylli ka lollipop. Te ne ba tam. Tam. Ki jingkhleh kiba ngi khleh ha kane ka chicken drumstick nga lah ban ong ma deng mo. Te ne ai shuwa shi shamoit ne u rynsun roh sying ba la dung lang. Bym don chilli powder ngi ai noh da u sop meken saw. Shu grind noh da u sop meken ma. Namar ba dukan ruh ym don da mynta sngi. Shnong te. Sa u shyrmit. Kumno mi clear ha re. Chiban clear. Sa sop meren. Agin sa ïa dhania powder. Dhania powder. Zira powder. Zira powder. Chicken masala. Khyndiat. Kem nangta. Blu, haba ngim ïa don. Oh, red chilli powder ruh ngim don hi re. Oh, food color ym don re. Te ngin ai da une u dark soya sauce. Wow. Shisha mat nyen kumte. Ha biang. Ta ke. Khlieh bha jai kane ta ne. Te mynta hangne ngin ïa grind ïa kane kaba ngi ju grind na ka por sha ka por hi mo. Te ka don kane ka Cure Skin kaba ngi ju khot mynshuwa mo, mynta pat ka la pynthymmai noh sha ka Cure app. Te ban ïoh ïa kane phi lah ban download na Play Store, hadien ba phi la dep download kein hangne phin sa lah kein ban sign in sign up mo. Hadien ba phi la dep sign in hangne, ka AI kan sa scan ïa ka dur khmat jong ngi na khmat na kynring. Hadien kata ki dermatologist kein kin sa peit kin sa check hangne mo. Hadien kata kein kin sa phah kein ïa ka customized kit katkum ka problem kaba ngi don. Lada dei shñiuh in sa phah na bynta shñiuh, lada dei na bynta ka dur khmat kin sa phah na bynta ka dur khmat. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh hangne mo, shu buh lada phi leit shim dawai shawei shawei, shu buh sha clinic in phi lut hati bit por, lut bad pisa, tang ba check up ruh phi hap ai la ka jong. Hynrei hangne pat da kaba phi shu shong na ïing phi la ïoh free lut ïa kine baroh khoit. Te ha kajuh ka por kine dei lang na bynta kynthei bad shynrang. Te kumno ban pyndonkam ruh hangne ki la batai lut da apps, phi lah ban peit na te. Te kaba kham sngewtynnat shuh shuh hangne mo, man ka ar taïew kin sa don ïa ka check up, kin sa peit hato la kham ïarap ne em. Te kan don ruh kin sa kane ka diet plan ha kaba kin batai kein ba phin bam katno phin dih um ha ka shi sngi. Te ka dawai hangne ruh ka dei na ka bynta lai bnai, ka dor ka dei 2200. Lada phi sa ruh phi ïa kwah sa peit sa pyrshang, nga la buh ïa ka link hapoh description, nga la pin ruh ha comment. Te sa apply ïa u code ruh, Riba 100 ba phin ïoh duna dor eh kati kane. Te ïa ngin ïa peit shakhmat mynta. Long phi mix lang beit bad shi ïing bad ïa u ïing tu. So jaw pan mai ra. Oh, so jaw le dei main. So jaw tu khiam sendang so. Tu vinegar phi buh ban leh ïa tu. Te ban shet fried rice. Ban shet fried rice. Te u ïa ban corn flour ban. Buh ne len. Sdie corn flour don ngi don da u. Jingsha ne dei ban ai sa u corn flour. Sa u. Ui man, dam don corn flour, ne dam maida. Maida. Tang ba. Ym don ei re. Don ei re. Tang ba biang beit. Kumne. Biang beit te beit tang ba la khleh masala ma bang. Itu mo. Shoh ha kitu masala jai sa sdie shibit. Ngin ïeh kein hangne kumba shi kynta. Shiteng kynta ruh la long he. Ka nang ïeh slem lei kham shoh ma masala. Buh fridge kum nang bang. Biang phi ta. Te na ka bynta ban shet fried rice, u khaw ngi pyndonkam duni u khaw shet fried rice hi, KRT madeng ne. Khaw barit barit, KRT rice. Te phon shuwa hapoh um, pynbun beit da ka um, sa jier pat da ka um mo, phon beit. Te kane ka doh ruh phon noh shuwa ban ïoh. Ot pat shibit la ih ban sdie fried rice. Te beit pat ne dang pynkhreh ïa ki jhur. Ban ai shibit. Ka jor, ki presbin, ki piat, ki ïu ïu mo. Katba donkam. Te ka doh hangne ngi la dep phon, so ban ot dkhot noh hangne, kumba phi ot dkhot ban ïoh sdie. Te ne ka jia ban ong ïa phi ngi shet bun ka um. Te mynta pat hap jier, hap pyntyrkhong ïa kane ka jia. Te mynta hangne la ïa ready lut kiei kiei baroh khoit kumba phi ka jia la pyntyrkhong. Mo, te hangne phi buh kiei kiei kum dang ne. Don u kajor, u piat, u ri, rynsun. Rynsun kan jhur. Te kane ka doh ka ban sdie fried rice, la dep phon, la dep ot. Te kane pat kaba ngin sdie mynta mo ka dei ka chicken lollipop. Se shuwa beit bui bui. Sdie beit phyllaw hangto mo. Peit ïoh khluit, peit ïoh khluit. La blur camera. Te ïa kane ka doh mynta ruh ngin ïa sdie pynkhong noh ban shet fried rice. Wow. Itu pat pynber hi. Ha? Ngan ai tong ka mluh, samrit. Samrit. Ngan ai tong da ka soya sauce. Tang samrit, mluh bad soya sauce ha kane ka doh. Nang ba. Kan sma ïu bi har har. Kita te la long mana? Ka long de. Ka long de. Te kane ka doh ba sdie la long ta, kane ban shet pat ka fried rice mo de ba ka jia. Ya, la lip lai. Kane la long ma kane. Te mynta ngin ïa shet noh ïa kane ka jia fried rice. Ïa jia ma ka nyngkong. Ïa ngai da ka rynsun. Ïa mynta. Piat. Ïa mynta. Ba sdie doh to khiew kham mar sdep sdie doh mynta kham sait em ri long ri im. Ïa da la tip hai. Kim hajai. Kham ïa ki jhur kumne ngin sa ai noh hi da kane ka pylleng. Pylleng. Ïa lo da ai sha pylleng. Nga da pylleng to. To. Ngai lang so jam ta. Long shibun ngi shet ka jia, tang ba ngim shet shisien shet hajuh, long ngin shet bun sien kein. Bit, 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 bit. Bang. Kham bang ruh ka kham bang hi da shet khyndiat khyndiat. Wa ai ki samrit. Samrit. Ap biang phi ai bun re. Shim. Ap biang phi ai bun re. Ajinomoto. Ajinomoto. Ajinomoto khyndiat to, ai khyndiat bad soya sauce khyndiat to. Mluh to. Ai kein ka vinegar khyndiat tok hangne. Ai kein beit sa tomato ketchup. Ni, ni. Tok. To, na biang ka. Ba jai ban shoh. La i ka jang ïa khan na. Khan de. Nai bang mo. Khan lut beit pla. Hi ka long simple bha kane ka rukom shet, dam na ka ding. Ber sa kane ka doh kane ding. Kham snan, kham bang. Ber na jrong. Ani shibun bha. Bang ah. Bang sini phi phi beit. To kan. Buh sa kane drumstick ngin ïa bam sha khyndiat tok kane tang ka. Buh sa kane tang kane na. Te mynta ngin ïa mad noh, ngin ïa bam noh ba long kumno. Te peit hangne ïa u sla piat mynne por ba shet ngi la klet ban ai mo, la ïa biar mynta ne jrong. Te pynbam ka ïa doh, bam ka che. Ka doh khlem long issue peit. Chicken drumstick. Buh man buh mo buh mo. Drumstick. Ngin ïa bam bha da la leh live video shibit, ngin plan leh live video. Te mynta ka dei beit tang ka trailer mynta kane ka video. Ma, ngin ïa. Te, to. Ma cha kane. Tok. Ni ka fried rice. Te favorite jong nga mo. Ma tom no. Good ba. Da sapan shet ne. Bang. Shin shet ha dukan kumne baroh buren wan bam shu. Shu tang ba i bun kam hapat kumba phi. Shu ong ba ka jai khlem ïoh pynthah bha mo. Mo shu fried rice. Bang ba jai ba jai thah. Ma ta bang la. Da peit ka doh la ïong kumne. Tang ba da bam peit ka bang. Ïong tang na jrong. Chang chang pat. Da ai food color to pat da peit i i ha da bam shipok ka dang im. Don shisien mo ïa bread lut khat. Phi lah ban peit ka live video. Ïa ban to ha channel sa peit ha live. Apa ha? Lah biang apa ni? Belum lah bang. Biang. Ini pengkot nak. Kulit semua.